Ki Khubor ka Bate Se TV. Lawan Rashapi taka Frank Yamaha. Visit Yamaha showroom for big discount and very low down payments only this August. Don't miss out. Contact 96129 51198 or 96129 51298. Long live Mawsynram! They should withdraw. Ini message. Pangini ban yang scam. Panginong karandian. Ban bat ya ka hok. Ya ka jinglong try. Dijaga kiputa. Kau blay ulah bentah. Ma, yang scam. Yang ngoyo blay ke barok. Hakasin Shnong Bishar ke Baar juga Meghalaya High Court kabla long minta kasngi kakat sautrik unailat ajar pusau halo ke Jingthmu mukut duma jaga kenhon yam Hindu halo ke Jingmamyo ya ke NOC naga dorbar Shnong Mawsynram ya ke Jingthmu ya Yatra syaga krem Mawjymbuiñ naga liang jong orang ba Shnong jaga Shnong Mawsynram uba hiam dor rapsang hadi melami na yeng kashiri ula pentip baga dorbar Shnong ka yeng scam halo ke nongrim ke baga krem Mawjymbuiñ ke dega jaka jengok kai perthai om ke jaka mani blay jong anu nyam Ulang ru bag dorbar Shnong ke jeng scam lo kanong rem ban penlong jika kram Mawjymbuiñ kom ga jaka jungok kai perthai bag khadu ke jeng jongki halo kanong rem kolong ke besai so nama bana kaliang ke kenhon ke mudoi kala pentip bak khamat ke jeng Bishar bag la Pynsangeh no ke jeng Yatra jongki Ulang ru bak melong menta ke jeng Yatra kan omlong shu bat ha persang ban kili ya kadau na kaliang jong orang ba Shnong lo penpa bu umtip ya kadau bale ke kenhon yam Hindu kala weng no e Jingthmu jongki Kumba pidip ba na kaliang jong kador Shnong ke jongi nila yang scam halor kanong rem bagati ka krem Mawjymbuiñ ka diget tourist spot pat ka haba po jong ka jingpet jong ka jing sumar jong kador Shnong Mawsynram pat ngimsha yano banwan panlong ye kita ki program len yam leru kom ha ka diget jaka ribaro khoi ki tourist kila banwan na kaleng sodok ka perthai diget jaka ni da welcome de ha ba khadu ka ta jingyang ga jongi ha ka ta nongrem ka bas scam Menta na kaliang jong itu ki persang banwan jubor sa ketika krem Mawjymbuiñ kila ai ke jingtip sa pok kur ba kila call off ia kani ke program ke jongki kadi tangkata ngadi kari nganget bagadi ka result ka babaha bat bau blay ru las ngap per skor ya ke jingdwai jongi kum ki trai Shnong Mawsynram bar ke jingdwai jongki pai ba jong ka bri nyok trap ba ka wei na ki jaka kanum lej sawai pat dai kan ne kan sa kum kanong gedi ka jongi ka bangilayo nadu kulong kuma na ki maintenance department ki jongi ngin beteng banang pen scam ya kani kum ka Shnong nang ni sakhamat ngin nang kampan bahasa susu haka be dei be ka krem bat kani ka diga message ka ba comentam ya kum kari ba ka cai bende ka ba phai ya kani ka result mata ka si ka jingni ndeng isu tanat baki tehi ki bamut man perlong ya kum ki program kila pentip se ka kod menta ka si ba kila call off Nam kwa ban keren shibon syafi mentah ya mentah ngai ngadi ka dit betang ka jingjob kublai shibon nam ta job firu ki bejupan kriang ki kubon na kalian jumi ke ka jingi ya sa ke jingi kalong betang kita ginorem ko mengila keren syafi tang mengila keren syafi ngai ya bakhado na kalian joki kim syafi isu obel kila Abudron Suka ban bentau hang ne bang asu sarang bang de udoya jong ka Shnong Mawsynram na dan bentaru bat ka hima Mawsynram kani ka jing yang triang jong ka Shnong Mawsynram manumai ya kata ka NOC kata ka permission ban Yatra nang ni sa Mawsynram ban le nyam te po krem kalau long ka jingjob nomor sisen ni ba yang triang manumai ka permission kalau long KKI ka pasaiso mandaksi nomor kala penpoi sa ka uput ba kihaban call off ya kani ka Yatra di katahi kani ka jingjob yang ni Mat yo pai ba hi ba kersian ni kani ka jing le jong ka ba Shnong ti ya ka jing pun bah ya ka te ka krem an pun bah susu ya ka krem an pet ba kanum lon ka jing le dusmon jong no ni ila decide ba kan don ka committee ka yang Bishar ka ya ha ba kata ba kan don ka committee ba nang ni sakmat hi sa le ki ba namanta ban kiu te ka Shnong Mawsynram ya kani ka krem Mawjymbuiñ du ngin pun bah susu But nang ni sakmat ngin nahap banda fikir bahaya no banai permission no no mai andre kum ka tourist spot kumulong wasan rang ba Shnong de kam don jingkhang yano ru banwan sa po Shnong Mawsynram banwan man pe te ka krem Mawjymbuiñ
but kum ki tourist ndai kum ka jaka ban le nyam inum kran ya ka lawai ni tip ya ba manta kasni bad ya ba la ka bala deb ru kisna bala deb nginum kamau shu ni kamau ya ka manta hi ka por. This very moment is very important. We talk about today, not tomorrow. Tomorrow what will happen we don't know.